India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka shiteng sngi jong ka 13 tarik u Nohprah 2023 la lap ïa ka met ïap jong iwei i khyllung ba dang shu kha na ka wah Umkhrah Ïewrynghep, iba la sahkut hapdeng jong ka wah. Katkum ka jingïoh jingtip ba ïa katei ka met ïap la ïohi nyngkong na ki nongtrei bylla kiba bylla hajan bad kane ka wah Umkhrah. Ka jingsahkut katei ka met ïap jong i khyllung hapdeng ka dei ba la neh u thied sohpet ha ki ñiut ba la lang ha kane ka wah. Ha ka jingïathuh, kitei ki nongtrei bylla ki la ong ba nyngkong ki dang mut ba im dei i khyllung, hynrei hadien ba ki la pyrshang ban dung da u ding, ki sa ïohi pat ïa ka kti ba i dei i khyllung. Kumta mar mar ki la pyntip noh sha ki bor shnong ka Ïewrynghep, bad hadien kata la wan shimti noh da ki bor pulit jong ka Lumdiengjri Police Station ha ka por kumba 2 shiteng eiei.